Hallelujah. Ko ki be ki jong utrai Jesus Christ. Ken men ki be ki khôn ki jong blai. Para bangai be na sngo ngo yo blai. But nga ai ngo yo try. Na sngo komen ha ke ka bor ba menta. Nga yo ka ni ka lat. Nga yo ni ka kobu banwan shapi. Bani kendu ipi. Leng ba ka ni ka YouTube channel. Ha ka ni ka bor ba menta. Nga ai ku blai ipi ki long kpa ki long kami. Ki khon samla. Kan pay ba shen rang ki hap ki baret. Ki ba sngo bang ki ba sngo thiang. Ban snap ban shashkor. Ki kubor ba kan jaman sem. Ki kubor ba kan jablay. Ki kubor ki ba kan jabaneng. Ha ka ni ka bor ba menta. Ka kubor ba umun sim ba khoy. Umun sim jong belay. Umun sim jong try. Upen iya nga. Upen pao. Ubu aga donut janga. Ban pen sngao. Hapdeng jong pi. Ki ba ki jong try. Mene. Nga don ha jing duai. Nga pendam ka jing duai. Nga penrit yela de ki jat ki jong try Jesus Christ. Men sim ko ba jonga. Uwan ban ya rap ka jing jonga. Uwan ban peti. Uwan ban kran. Uwan ban ai ka khobor. Ubu aga donut jonga. Ban pen sngao. Shapi ki ba ki jo utrai. Umun sim ko yu blay ong kum ni. Ko ki ba ki jo utrai. Ki don na pedeng jong pi. Pi chong sa. Tang ha ki jing sngao si. Pi sa kot. Tang ha ki jing kuslai. Pi sya kan oi. Tang ha ki jinjanja. Pi yo tia. Tang ha ki ni. Ki jing mot jing perkat. Ki babun ha ki jing mot jing perkat ki jong pi. Pi yang sa ha ki jing sngao si. Pi chong sa ha ki jing kuslai. Pi sa tang ha ki jinjanjar. Pi bun tang ki jing mot jing perkat. Umun sim jong try ong kum ne men ne. Kum ne ong mun sim jong belai. To yang joy. Yang joy ko ki be jong belai. Yang joy. Na ka jing siau se. Yang joy. Na ka jing kuslai, na ka jing jar, na ka jing perkhat ki babon. Mare siu jisu. Mare siu jisu. Pin yo light ni ka jing siao si. Pin yo light ni ka jing kuslai. Pin yo light. Na ka jing jar. Pin yo light. Ni ka jing perkhat ki babon. U jisu. U ye fi. U jisu ku abani rap ye fi. U jisu snyo sun ye fi. U jisu utip e ka donot jong pi. Utip e ke man sim ke jong pi. Ha ka na ka por nga ong pi. Lalu pi mare siya u jisu. U jisu la bani rap e ka jing jong pi. Ko ken men ki para ki chong. Kana ka wenga kan tu ye pi. Wat kuslai ki jong kana ka do. Wat siêu si ki jong kana ka do. Wat siêu jinjar ki jong kana ka do. Wat bun jing mot jing perkat ki jong kana ka do. Baik kana ka wenga ong ye pi. Ka do ia ka bakan nang sahaput. Kena ka do kadang syam ka baput. Perkhat ka man sim ka jong fi. Perkhat ka man sim jong fi. Ka man sim jong fi kam chuput. U jisu udon na ka donot jong fi. Kila pediang ni ami man sim khoi.
Pilihat diang ni ame ke jing ai ke jong mensim ko ya ke jing em jong fi. To yet ya la de. To pe ya la de. To kali ya la de. Ai ba pinang ban itu u mensim ko u don ne ma fi. U jisu don em. Aga jing em ke jong fi. Wat siao se ke jing e jong fi. Wat kuslai ke jing e ke pi kendo. Wat siao jenjar ke jing e ke pi mat. Wat penbun jing mot jing perkat na mentai ke jing e ke pi kendo ke pi mat ke jing em ke jong fi. Na ong e fi. Pediam ke jing e. Bat yeng ya le ke jing e. Uji su e no re ye fi. Na keren na ke pot ba mentai nga ong e fi. Uji su u e no re ye fi. Ki jing kular ke jong belai. Ki don to shania ke jing kular ke jong belai. Shania ke jing kular ke jong trai. Yo de kular e fi. U ong kom ne. Ngan ome khon swat ye fi. Hallelujah. Ngan duai na menta ke jong fi. Ya ka bangan nang pendam ke jing duai menta jong fi. Ngan bu ke jing duai na ke menta ke jong fi. U men sim jong trai. U men sim ko yo belai wa. Ki don na pedeng jong fi. Ki chong sa tang ke jing sau se. Ki sa kut tang ke jing jan. Pi yeng tang ke jing kuslai. Pi don tang ke jing mut ki babun ke jing perkat ke babun. U men sim troi ai ka khobor ban pen sngaw pi ne ka por ba menta. Yeng joy na kine. Mare chau jisu. Suangan dua menta jong pi. Sngap bau jisu Quran. Lang bada ke kecil ke jong. Na ong e pi. Lada pi pediam ke kecil ke jong belai. Lada pi syak skor ke kecil jong belai. Lada pi kok ngok ke kecil ke jong belai. Lada pi pendam ke kecil jong belai. Pin yo ki babha bat ki ba koridor tam haga GM jong fi. Sngap ngan pulia pedeng jong fi. Naga gospel jong uyonis kat sau ke nang dekat ke ba ar punya. Ki ketien bau try jeng Quran. Ki ketien bau jisu u blai jong ajong pi Quran ong kum ne. Ya ka jingsuk nga eno happy. Ya ka jingsuk ka jonga. Nga ai happy. Om kumba kata ka perthai ka ai. Nga ai manga happy. Wat ki kuslai na ka donot jong pi. Lemne wat syaptik. U jisu ulang u blai jong ka jingsuk. Usim jong ka jingsuk. Utrai jong ka jingsuk. Utrai jong ka beneng, utrai jong ka khandau, utrai jong ki met bat ki mensim jong e ulang u belai halor ki belai. Ulang utrai halor ki trai. Ulang bakrau halor ki bakrau. Ki jingkular jong uya kita ki bangai. Ki jingkular jong uya kita ki nongbut ki jong. Ki jingkular jong uya kita ki bakongo ya kita ki bapediang. Hakane ka por nga ong epi. Lada pi kongo, lada pi pediang. Pin syam, pin yomat, pin yo pediang. Ya ka jing sok ka jong belai. Haga jing ap jong fi. Jisu ong kum ne. Ka jing sok sem ka jong. Ka jing sok belai ka jong. Ka jing sok beneng ka jong. O nga ai, nga eno. Yepi nga ai. Uba pediang, uba ngek. Om de ke perthai ke ba ai fi. Nga ong ye fi. A perthai om dan jingsuk. Ka jingsuk ka dan hau belai. Prai jisu ong kum ne. Wat ki kuslai. Jisu u ik yang ai ye fi. Sya inge bangin kuslai. Sya inge ke bangin siosi. Sya ingi ke bangin jenjar. Jisu ong kum ne ngai pi. Wat syap tinggi jing jong pi.
What siap tinggi ke akan ke pertai. What siap tinggi jingak kau pi mat ke jingak pi kenduk ke jingak ke pi syam akan kedok. Siap tinggi au belai. Siap tinggi au try. Siap tinggi au jisu. Pengen ong fi. Lalu pi siap tinggi au belai ong. Kau ngok au belai. Kau ngok au try. Kau ngok au jisu. Kau ngok men sim kot. Kau ngok men sim kot. Belai ong kum ni. What siap tinggi dah penyiap akadok, penyiap akamet. Kimla dan penjual ikan mensim, kimla dan penyiap ikan mensim. Pilih ben kam siap tinggi belai. Ubalaan penjual met bat mensim, akan dujok. Kena kadok, pi kendo jing pi mat jing pi syam jing nama tang kena kadok. Sibit, kan put, kam mensim kam cuput. Kena gawai kalau. Lada ujisu umdan aga jing jampi umen sim khoi umdan aga jing jampi ke bajenjar ke ba arsha kata ka de ke tijak ko ke ba it ke chok belai umen sim jong trai ong kum ne yang joy mare show jisu mare show belai kana ke khobor ngawan ra ane ka por ban pensio ban ya tho ban sam Hapdeng jong pi ki be it ki chok trai. Ko ke long kapa. Ko ke long kami. Hagane ka por. Ko ki khon samla. Ken tebat shen rang. Ngan duai fi. Hagane ka por. Lar fi pidiang ngade ka jing duai. Naga jaka ka fi don. Shim bentalang bat nga hagane ka por. Hagane ka jing duai. Ya bangan yok ban duai ban da jong pi. Tani duai. Try jisu. Yarab kilong kapa kilong kami ki khon samla. Kan tebat shen rang. Ki hab ki beret. Hakan ko jaka ka bakidon. Lari kidon hapdeng jing singsi. Hapdeng jing kuslai. Hapdeng jing jinja. Hapdeng jing mot ki babon. Jing perkhat ki babon. Yarab jisu yaki. Yarab belai yaki. Kin yang joy nang ni. Kin mare syame abalai. Jisu be melong belai babha. Ubadap dega jing dega jing isnai. Siaw snai lam niki. To isnai lam niki jisu. Yarab lam niki belai kedra. Bu ka jing sup jong me ka jing kemen jong me. Haga jing jong ki ke bakin mat ko try. Belai juga. Kar ko yo wai baro bayo sngau kana ka por. Bat ki basya skor hane ka por ba menta. Kar ko ablai kini baya duai lang bat nga kana ka por. Kar ko try jisu ki kar ko blai ka drat ki. Jisu be jonga jisu ba koridor ko try be jonga. Ka borom nga ai shme ablai. Ki jingo baro nga ai shme ko try. Melong badai hak ban ya ke belai kedua. Kerta yang jisu ngadapahan kene baro. Amen. Amen. Yaro itrai. Blen nekar khoi fi. Blen nekar khoi ngi baro. Namta ka boram jong trai. Amen.